ya baro ar. Ya kamet dei ban pendan kam na kabenta ka kam auria. Hendre ya ka ban sakri ya utrai. Bat utrai ubesa ya kamet. Ublei ula penmi pat ya utrai na kajingyap bat penmi pat ru yangi da ka bor jong u. Pitep baki met jong pi kilong ki dekot jong kamet ukris. Hatungan sim no siling khat na kamet ukris. Bat penlong ya ka si benta jong kamet jong kanuti. Kamla banlong. Lani lek si pimtip ba ubri uba penyai so yala kamet bat kanuti ulong ka wei kamet bat ka. Kajing thok ba khuit ko ong sai kedar. Baro ar kin yai long ka wei ka do. Hendrei uta uba penyai so yala dia sya utrai ulong ka wei bat u haka ba kenjaman sim. Tukiar na kajing le auria. Kanu ka wei pat ka pop ka ba ubri ule kam kta e kamet jong u. Hendrei ubri ubale auria ule pop ya kata kamet jong u. Hatu pimtip ba kamet jong pi kalong ka jaka syong umen siam ba khuit. Uba syong hapo jong pi. Bat ya ubala ai hapi da ublei. Pimlong la ujong hi. Hendrei jong ublei. Ula thiet ya pi da kador. Kumta tu pendan kam ya kimet jong pi na kabenta ka burom jong ublei. Man la kajing tenjuk kaba pilamat kalong kata kaba juan haki brio. Hendrei ublei ulong ubabat yala ka kular. Bat on om sya ban tenjuk ya pi syapalat kabor jong pi ba pinyo yai ne skem. Hakapor kaba pisya tenjuk un ai hapi ya kabor ba pila ban sya ya ka. Bat kumta un thau ya kalat ba pila ban lat nya ka. To kieng no ya ka jingkieng atiar ublei baro. Kenang ba pila banyeng bersya ya ki buit thap bas niu jong usaitan. Nabangi miale